ba kanong rim ke bangi ke parti yang naru bas dang balap senong rim ke parti kedai halor jong ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba ka bangi ong ka clean politics tekane ka clean politics kasdang nim kong da ka clean campaign ka jingelap election ka bakhut ka basuba kamut ba mde bendan kanu ka planduman hakata ka jingelap election ka jongi tengi nagaliang juga parti habang iwan hangni ngiwan da ka jingkhut ka jing suba ngia thu pai ba ngi khot yeki mde bangi ai basha mde bangi ai bai kali yeno hanre ngi khot da ka jing it ngiwe da ka jing it yeki phiru phiwan da ka jing it sakani ka jingalang ka jongi tepi hangni hakane ka jingalang ka jongi ngimdan pandal ngimdan eiru subuh mental rangang awan pelong jingalang hangni ngasim na kapisa jumpa iba ngapen yeng ya kadara ka bahe ngapen phu ngapen phieng ya ka ngapen itengat ya ka handai ngasim na kapisa jumpa iba ngawan ya thu upa iba ngakhro upa iba kata krokom tengah sko bakum kata ka jai campaign kalong ka campaign ka bam itengat kalong penban kum ka jing pendan kam pakala ya kapisa jumpa iba tena makataro nagaleng ka jungi kum ka parti iwan nagalenti ka babet kalenti ka basngur ka bakhut ka basida nia wer nia khot epide ka jingi phiru phiwan sani te ka clean politics kasdang da ka clean campaign lani ka jingalap election ka bakhut ka basuba kata ga de ka pingi sai te lai tli ki mat ki banga kwa ban pen mau hang ne kalong ba ka ne ka clean politics ka kentup igini ki lai tli ki aka ha ka sansar ka khadar ka beleng kong kalong ngidi bandon ya ki nong thebut ki bakhut ki basuba lani ka clean electorate ki nong thebut ki bakhut ki basuba habang ikaran chapang ka jingkhut ka jingsuba ha ka sansar khadar ka de ban sedang na ka jingim ka basimet ngimla ban la yalap ya ka jingkhut sigi waipa lada yaladehi bajala ka jog ka jingim ngimpat yet ba tidak makata daw ka jingkhut ya ka sansar ka khadar ka de ban sedang nangi ki pajba ke bedon benta hakata ka sansar khadar namar ki pai ba ki de ki stakeholder ki ban ning kong tam ha ka sansar khadar ha ka demokrasi namar ya kano ka mat ka bangin keren ya kano ka isu ka bangin manra ki ban ai ya ka raikot ya ka rai khadu ki de ki pai ba tira magata daw kata ka rai ka ban mi nangi ka de ban nong ka rai ka bakhut lingba ki nong thabut ki bam shem la sha thiet ki bot jongki kata ka de ka bangamot banong ki nong thabut ki bakhut ki basuba kamot ki bam shem pen yen nong rim milade hakajing arsap larangi pen yen nong rim hakajing arsap ngin kut haga bamsap nama kata daw ngin yalap ya gene ka clean politics kamot ba nado ki pai ba kiri banong ki nong thabut ki ba pengor ki ba husiar ki ba ngop haginu ginu ke jing pensoi ki ba ngop haginu ginu ki jing riam ki jing pa da kum ne kum tai tang banyo ya kabur ka jongpi tekas dang nang ta kata gini ka clean electorate ane kinong thabut ki bakhut ki basuba namar rangi ki nong thabut ni di kabut ka jongi ni lek benisim benta ha election da ka bang yo da ka pisa da yo da ka ne kata yang thui phi kalong kabam internet ha ka sansar khadar bar ka numara e ki jing ba tingis dang nang ta ka bar kalong ngilan kam ban sei ya ukertong ubakhut clean candidate ukertong ubamdon kanu ke jing tho bria da ka ba ong kumta ngam ong bangi ki beto na ka parti pra ngide ki angel lani ngide ki bri ki ba biang suda ki ba perfect ngam ong ngi kata ngilang ki bri ngilang ki jing thau ki jong blai kita na ki jing klor ki jing dona ki jongi walang ngilai prasang ka bala ba ngin light na ki bakum kita tihanrai habangi sai pat ukertong i hap an penting kana ba ukertong jongi umdei bandan ka jing tho bria hagino gino ki scam lane hagino gino ki case lane ki kamsnio ki balong persya e kalong beriu ke ban beriu iki hukum kita ki jai kartong ngim juara ti kuma beli i menta kini ki kartong ki ba ka voice of the people party ka sai kini ki kartong ki ba don kum kata ka jat jinglong ki ba don kum kata ka karakter hapo jogi tidak mau kata daw ngilala ban sai kini ki kartong ki ba kari bagajak beriu ke don gajing sania kipai ba ro kai pimpat ya klep i doktor riki
POE ya kanam ya ke buram ke jongi, POE ya ke jinglong ke bajai-jai ke jongi. Dan ringin hapan bu ke jingkeli. Mano basai Dr. Ricky. Ho jika plan bam jukut ke jong blei, kapala pelong ya bu unsai, ya Dr. Ricky ku unong ya lam. Henry ngim dei ban klet. Ya ka platform ke ba Dr. Ricky wan. Bagata galong ka Voice of the People Party. Lengma ke jing duai, lengma ke jing ya aji mot lang jong pikir pai ba, hadim bala sen ye ke ka party. Hadim bangila buah ke jing duai yano bangin sai kum ki kertong na kabanta ki election ki beper. Haga bedai baka MP ke belada ngelayo ban sai Dr. Ricky. Haga penengkong ki beriu ki ong uni beriu baca bolo, ubajem palat, ubam don nia, ubam don ketin, hadu gelat. Kran ken thok kono lai puja ji. Henry ngigum ke parti ngiya saprang ngim sen pensngap ya kata barbaro kai ke ba POE ke jinglong ke jongi. Kamat penong golong ba ka clean politics. Kaya harengkat bat u clean candidate. Lani u kertong ubakoi. Ubam don ke jing thobria. Kata ka di ka banga mot bonora ane. Te kata ka di ka politics ka bangi hikai, kata ka di ka sensyar khadar ka bangi kwa. Namar la kini ki kertong ngani tu ipi kilong ki kertong ki ba nim ila ban shania eki nim ni artati ni ke jinglong ka jongki haga bakhadu ngani tu ipi kinim la ban kit ye kene kelengkor ka bakhia. Ban kit ye kelengkor ban ai ka jing sikri yu pai ba. Don kam yu briu ubadon ye ka jinglong ka bala ban shania. Te phim de ben klet baga parti kala sei yu briu bokordor kum I Dr. Ricky AJ Sengkon. Berkata kadai bapihi pila bu ya ka confidence po jongi pila sania aga leadership jo ka parti aga jilam jo ka parti barnang tu ngiyui ya uso ubai lasai ni khlam babe den le beta ni khlam babe memang tarau ngilai i ke jinjob tena mak tarau ha ka jin i ke jonga kane ka parti pra ka bamenta kane ka parti ka basai ya ki kertong ki ba compare Tegane keri ke berit jongi ngilasai ya ki jat benri ya ki beriu ki bakrau ka jat benriu ko batang sitro Henry phim de bengklet ngilasai ya ki riu krau na keri ke jongi lakalong haka puli ka dangle lakalong haka sensyar ka khadar ngilasai ya ki pro jabing ngilasai ya ki peseli ngilasai ki riu krau ngilasai Henry hekini ki kinget ngem ngayi ba ya kan ni ka space ya kan ni ka political space lani ya kan ni ka benda jo ka sensar kadar lasdang ban bam hnro no daki wei pat ki jai brio da ki ken hun ki badon ha ka wei pat ka profession ka bangitip ya ki kum businessman kan la rung kini ngai kini ki riu don mensem kini ki brio ki badon ki jinglong ka basisa kim yo na chu Kipai pang aro kisah alam bakrano haki berkawai ka sansem majan kawai ka sansem kasuwan berkasulet na kuntu ni khama pan sai ki brio ki bakoror handai dealing baga juan juga Voice of the People Party bangidala pan sai ki kertong ki bakensai kum ilit Dr. Ricky AJ Sengkon te ngidan kam ya u candidate ubadon ka jinglong ka balaban syariat